Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Milsha Mary Kharjana, na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Sylvester Marchiang, ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Andy Sawkmie. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Belrita Sum. Ngi duwai ruh na ka bynta Aurelius Wanniang. Shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid nombar 57. 57. The ones who knows his word, ha sniew u khot ïa phi. The ones who try Jisu, can kloi nongpop bapli. To wan noh kloi wat slem, to wan, balei pynshu ïa phi. Sha jngai na u, sha jngai na u, khlem shem jingthiang jingsuk balei. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka aïom Lent. Ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Katba ngi dang ïaid ïa kane ka por Lent da ka jingshitrhem, da kaba duwai, da kaba shah jingit, da kaba kyndiah na ka jingbym don, khnang ba ngin dup lah ban ïajan bad U Trai. Ngi nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki baieit batain jong ngi. Duwai na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki exam, kiba pynkhreh na ka bynta ki exam, ki na matric bad ki na class 12 bad kiwei kiwei ki kynjoh exam. Duwai na ka bynta kiba shong interview ban ïoh kam. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine ba kin sangeh kloi ïa kane ka thma. Da ka jingriewblei, da kaba aiti ïa kine ki jingthmu, ngi nang kyrpad ïa U Trai ban shim tied pura ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ki jingpule mynta ka sngi ki khot ki wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ban ïa mad ïa ka Abba experience, ngi ong ha ka phareng, Abba experience. Ïa mad ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Shisien ba ngi ïa mad ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin ym kyllon ha khmat bun jait ki jingïaleh. Lada ngim ïa mad ïa U Blei, ngin sa kyllon na ki por sha ki por haba wan beit ïa ka eriong ernit. To ngin sa ngeit shipor ban puson ïa lade, haduh katno ngi long kiba jylliew ha ka jingngeit. Bad namar ba ngi long kiba tlot ha ka jingngeit, katno sien ngi la ngop ha ka pop, ngi la shah ïa ka pop ban synshar ïa ngi, ïa ki jinglong jong kaba sniew ban synshar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin pan map sa shisien na U Jisu na ka bynta ki por baroh ngi la pynsngewsih ïa u. Namar ngi kham ïeit ïa ka pyrthei ban ïa U Blei, ngi kham kohnguh ïa ka pyrthei ban ïa ka sur jong U Blei. Ai U Jisu nang pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Ko Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. To ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ban long kiba kham riewblei ha kane ka aïom lynti. Kham riewblei ha man la ka bynta jong ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom, jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh, ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei. Ba u Putin, u President jong ka ri Russia, un sangeh noh ïa kane ka kam ïaleh pyrshah ïa ka Ukraine. To ai ha ngi ko Blei ba don bor baroh, bad da ki jingrakhe jong ngi kiba man u snem ïa ka aïom lynti bakhuid, ngin nang roi ha ka jingshemphang ïa ki spah bha ba la buhrieh jong u Khrist, bad ngin wad ïa ki soh jong ki da ka rukom im ba don burom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong 26, ka dkhot ba 4 haduh ba 10. Te kumta u lyngdoh un shim ïa kata ka shang na ka kti jong phi, bad un sa buh ïa ka ha khmat ka duwan U Trai U Blei jong phi. Te phin khana tang ha khmat U Trai U Blei jong phi, u kpa tymmen jong nga u la long u nongarang uba ïaid wir. U la leit arsut sha Ijipt bad u la shong shipor hangta. Tang khyndiat ngut ki la ïadon ha kata ka jaka, u la kylla long ka jaitbynriew kaba khraw, kaba khlaiñ bor bad kaba bun paid. Ki Ijipt ki la leh beiñ ïa ngi bad ki la pynjynjar ïa ngi, bad ki la ban beiñ ïa ngi kum ki mraw. Hangta ngi la lynñiar ha U Trai U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, bad U Trai u la shahshkor ïa ka ktien jong ngi. U la ïohi ïa ka jingjynjar jong ngi, ïa ka jingsohsat jong ngi, bad ïa ka jingban beiñ ïa ngi. U Trai u la ïalam bak ïa ngi sha Ijipt da ka bor bah, da ka ksang kti kaba kner, da ka jingtriem kaba khraw, da ki dak ki shin bad ki kam phylla. U la wan ïalam ïa ngi sha kane ka jaka, bad u la ai ïa ngi ïa kane ka ri, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngam. Te ha khmih mynta nga wanrah ïa ki soh nyngkong jong ka khyndew, kaba ma me ko Trai me la ai ha nga. Phin buh ïa ki ha khmat U Trai U Blei jong phi, bad phin mane ha khmat jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim jingrwai Sang Puson, Salm kaba 91, nambar 777. 777. Da ka ri bad ka kut ka jong nga, me long Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Uta ba shong ha jingïarap U Blei, ka bneng bad sah por jingïada, uba don bor baroh un phai sha U Trai, U Kynrad u da ong. Da ka ri bad ka kut ka jong nga, me long U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. U la pynlait ïa me na u nongriam pynjot, U Trai un kap ïa me hapoh la ki tyrpeng, hapoh tapmiang ki jong u men ri skhem. Ka jingïaineh jong u kan la ka stieh ïada, men ym sheptieng, jingtriem ka miet u khnam mynsiem, lymne ka khnam ba pardu ha baduh. Da ka ri bad ka kut ka jong nga, me long U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Jin shi hajar in sa kylla na kti ka diang, shiphew hajar ïap tam ha kti kamon jong me, hynrei hajan jan jong me kan ym wan. Shu khmih pyni ïa ka bainong jong ki bymman, ïa me ko Trai, nongjop ka ri kam jia jingsniew, ne wan hajan ka ïing shong ka jong me. Da ka ri bad ka kut ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Roman, lynnong ba 10, ka dkhot kaba 8 ter ter haduh kaba 13. Ka jingong ka long kane: Ka ktien U Blei ka don hajan jong phi, ha ki rynïeng shyntur jong phi bad ha ka dohnud jong phi. Kata ka mut ka khubor jong ka jingngeit ba ngi ïalap. Namar lada phi phla da ki rynïeng shyntur jong phi ba U Jisu u long U Trai, bad lada phi ngeit ha ka dohnud jong phi ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ka jingïap, phin lait im. Haba u briew u ngeit naduh ka dohnud, u ïoh ban hok, bad haba u phla da ki rynïeng shyntur, un ïoh lait im. Ka jingthoh ka ong, jar uba ngeit ha u, un ym babe lano lano ruh. Naba ym don jingïapher hapdeng u Jiw bad u Grik. U juh U Trai u long Kynrad ïa baroh, bad u theh spah kyrhai halor kito baroh kiba khot kyrpad ïa u. Naba jar uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un lait im. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng jong ban sngap ka gospel jong u. Ym tang da u kpu hi u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng jong ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me, ko Trai. U Jisu u la dap da U Mynsiem Bakhuid haba u la wan phai na ka Jordan. U Mynsiem u la ïalam ïa u sha ri kynjah ban sah 40 sngi, bad hangta u Ksuid u la pynshoi ïa u. Ha kito ki sngi um shym la bam ei ei. Kumta ynda ki la kut u la thngan. U Ksuid u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa une u maw ba un kylla u kpu. U Jisu u la jubab, la thoh, ym tang da u kpu hi u briew u im. Nangta u Ksuid u la rah ïa u sha jrong bad u la pyni ha u ha ka shi khyllipmat ïa ki hima baroh jong ka pyrthei. Ngan ai ha me ïa kane ka bor baroh bad ïa ka burom jong ki. La ong u Ksuid ha u, la aiti baroh ha nga bad nga lah ban ai ïa ka ha uba nga mon. Kane baroh kan long ka jong me lada me dang ngon ha khmat jong nga. U Jisu u la phai ka ktien, ka jingthoh ka ong, men mane ïa U Trai U Blei jong me bad tang ïa u hi men shakri. Nangta u Ksuid u la ïalam ïa u sha Jerusalem bad u la buh ïa u ha kliar jong ka templ bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade nangne. Naba ka jingthoh ka ong, U Blei un ai hukum ïa la ki angel ban sumar ïa me. Ka ong ruh, kynrah ïa me ha la ki kti, ïoh kumno kumno mem jingtud ha u maw. U Jisu u la jubab, ka jingdoh ka ong ruh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Ynda u ksuid u la dep pynshoi ïa u Jisu, katla katïai, u la ïehnoh ïa u. U da ap da kawei pat ka kabu. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la sdang shitrhem ïa ka aïom Lent. Bad ngi la rung ha kane ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka aïom Lent. Bad ka Balang ka tyrwa ha ngi ïa ka bynta jong ka Gospel ha kaba U Jisu u la shah pynshoi da u ksuid. Ka jingpynshoi ka long shi bynta jong ka jingim Khristan. Khlem jingpynshoi, khlem jingtynjuh, ngim lah ban pynskhem ïa ka jingïeit jong ngi bad U Blei. Bad ngi ïohsngew ko hynmen ko para, na ka jingpule ba nyngkong bad ba ar, kumno u Moses u la kynduh ïa ki paid Israel ban long kiba ïaineh bad U Blei. Kumjuh ruh u Paulus bakhuid u dang kren shai kdar, mano ba lah ban lait im? Ki briew kiba ngeit ha U Jisu ba u la mihpat na kiba ïap ha la ka dohnud jong ki, nangta uba kloi ban pynlait ïa kane ka jingngeit da ka jingshlur, da ka rmiang shyntur jong ki. Ka jingngeit ka treikam ha ka dohnud. Ki kam baroh kaba ngi leh ha ka jingim Khristan ki long ka jingmih jong ka jingpuson jylliew ïa U Jisu, ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa U Blei U Kpa ha ka dohnud jong ngi. Lada ngim puson jylliew ïa ka jingmaïa jong ka bneng, ngin sa ïaid wir na ka jingmon jong U Trai bad ïa ka ktien kaba mih na ka shyntur jong ngi khlem long shuh U Blei, khlem long ba shong Blei. Ban long ki jingleh kiba shong Blei, ngi dei ban don ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Bad mynta ngin nang pyrshang ban sngewthuh ïa ka jingpynshoi jong U Jisu Khrist. U ksuid u la tynjuh ïa U Jisu. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa U Jisu sha ka ri kynjah. Kaba mut, u dei U Blei u la ïalam ïa U Jisu sha ri kynjah. U dei U Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa U Jisu sha ka ri kynjah. Ïa u Khun U Blei, U Blei hi u la kdew ïa u ïa ka jingpynkhreh kaba kongsan ha ka jingim jong u. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Jisu u la sah ha ri kynjah 40 sngi. Bad nga tip phi baroh phi dang kynmaw bun kiei kiei baroh kaba phi ïohsngew ïa ka number 40. 40 ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Ym dei tang ma ngi, hynrei ïa ki paid ba la jied jong U Blei ki la ïoh mad ïa ka 40 sngi. 40 sngi phi ïohsngew na ka jingim jong u Noah. U Noah u la sah ha ka lieng 40 sngi ha ka por jingshleh um. U Blei u la ri sumar ïa u ha ka lieng ba la pynkhreh da u da ka jingbatai jong U Blei. 40 sngi ha ka lieng ka long ka dak ka shin jong ka jingkohnguh jong u briew ïa U Blei. Haba ki briew ki kohnguh ïa U Blei, U Blei u lah ban sei ïa ka jingim jong ki wat na pdeng ki um bah um san, kaba bun sien ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Nangta ter ter, u Moses u la ïalam ïa u paid Israel 40 snem. 40 snem U Trai u la shah ïa ki paid Israel ban sah ha ri kynjah. U Moses u la sah bad U Blei ha u lum Sinai 40 sngi da kaba peit ïa ka khmat ba phyrnai jong U Blei. Na kata ka daw nga la ong ha kaba sdang jong ka Mass Bakhuid, Abba experience. U Moses u la ïaid lem bad ka Abba experience. Abba, mano ba dei Abba? Ngi khot ïa U Blei Abba, ko Pa. Ngi hap ban ïohmad ïa u Abba, ïa u Abba ko Pa ha ka jingim jong ngi. Man la ki Khristan ki dei ban pynlut ïa ka por kaba biang ban ïohmad ïa U Blei ha ka jingim. Ngi dei ban ïaid lem bad kane ka jingïohmad ïa U Blei U Pa. Man la ki jingduwai jong ngi, man la ki Mass Bakhuid, man la ka jingpuson ïa ka ktien U Trai, man la ka jingduwai pynbiang jong ngi, man la ki jingshah jingit jong ngi, man la ki por ba ngin rai ban kyndiah na kano kano ka jingbam, kane ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban ïohmad ïa U Blei U Pa, Abba ko Pa. Bad u Paulus Bakhuid sha ka shithi jong u sha ki Romans kaba 8, 14, 15, ka kdew ha ngi ïa ka Abba experience, ïa ka jingïohmad Abba ko Pa, ka ïarap ïa ngi ban long kiba laitluid. Bad u ong, haba ngi ïohmad Abba ko Pa ha ka jingim jong ngi, ngin kylla long ki khun kiba laitluid ban khot ïa u Abba ko Pa. Kata ka jingkhot Abba ko Pa kam mih tang na ka rynïeng shyntur jong ngi, hynrei ka mih na ka dohnud. Ka jingngeit bad ka jingïohmad ïa U Trai ha ka dohnud kan pynlong ïa ngi ban khot Abba ko Pa. Bad ban khot Abba ko Pa, mano ba ïarap ïa ngi katkum u Paulus Bakhuid, ba dei u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ban ïohmad ïa kane ka jingngeit. Kane ka long ka jinglaitluid ba shisha ha ka jingim jong ngi. Bad u Moses u long uba laitluid haba u la jied ban sah bad Abba ko Pa ha u lum Sinai 40 sngi, ka khmat jong u ka la phyrnai. Ïa ka jingïohmad ïa U Blei kan pynlong ïa ngi kiba phyrnai, ym dei kumba ngi ïohi ha ka pyrthei, palat liam, palat liam kaba ngi lah ban mutdur ha kane ka pyrthei. Ïa ynda Moses u la ïohmad ïa kane ka jingïeit U Blei, u lah ban hukum ïa u paid Israel bad ki la kohnguh ïa u. Mynta u Jisu u sah 40 sngi ha ka ri kynjah, kaba mut u dang ïohmad ïa ka jingïeit kaba palat jong U Blei U Pa ha ka jinglong briew jong u. Bad ngi dei ban sngewthuh ko hynmen ko para, u Jisu u don haei? Shuwa ba un wan sha ka pyrthei ban long briew, ban long u briew, u la don bad U Blei U Pa, u dang ïohmad ïa kane ka jingïeit, u don ha ka kamon jong U Blei U Pa. Mynta u la wan ïa sha ka pyrthei kum u briew. Mynta u Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi ban lait na ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei, ngi don tang kawei ka solution. Tang kawei ka solution. Ym don 100 tylli ki solution. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba wad bun ki lad ki lynti ban laitluid. Hynrei na ka bynta jong ngi ki Khristan, ngi don tang kawei ka lynti, ka long ka lynti ban ïohmad ïa U Blei U Pa. Bad u Jisu u la sah ha ka jinglong briew jong u 40 sngi ban ïohmad ïa ka jingïeit jong u Abba ko Pa. U la ïoh mad ïa ka jingïeit bad ka jingsumar jong u Abba ko Pa. Bad u la long uba khlaiñ bor. U ksuid haba u la peit ïa u Jisu, u la ïohi ïa ka jinglong briew. U ksuid um pat tip ba u long u Blei artat. Na kata ka daw ngi ïohi ba u la kylli, lada me long u Khun u Blei, pynkylla ïa ki maw sha u. Te u dang wad ïa ka dak ka shing. U kwah ban pynshisha hato une u long u Blei shisha. Ba ngi tip ko hynmen ko para, kane ka long ka jingtynjuh ka ban sha ngi ruh ha ka jingim. Mynta, hangne, ha ka jinglong briew jong ngi, haba ngi thngan ngin leh kumno? Ngi kwah ban bam. Haba ka doh jong ngi ka thrang ïa ïa, ngi kohnguh ïa ka jingthrang jong ka doh. Dei na kata ka daw ngi tip bun ki ka seng ki jot. Bun ki ka seng ki jot, namar ki kohnguh ïa ka jingthrang jong ka doh. Hynrei u Jisu pat, ha ka jinglong briew, pyni ha ngi, ngim donkam ban kohnguh ïa baroh ki jingsliah bad ka jingthngan kaba ngi ïohmad ha ka doh jong ngi. Pynban ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban nang ban ïaleh ïa u bymman da ka bor kaba wan na u Abba ko Pa. Na ka bor kaba pynkup burom ïa ngi da u Blei u Pa. Nangta, 40 sngi, u Elijah u la sah ha ri kynja, ha kaba u la pet ïa pet im na u Ahab, bad u la sah ha khlaw, bad 40 sngi u la bam da u buh ba la ai da u Blei, da ki angel. 40 sngi. Bad ngi lah ban ïohi, u Elijah um ïoh bam tang u buh ba la ai angel. Mynta u Jisu u ong, ban im ha kane ka pyrthei ka la biang ban pyndep ïa ka saiñdur jong u Blei. Ban leh ïa ka mon jong u Blei u Pa ka long kaba kongsan. Bad ha ka history jong ka Balang Katholik ngi don ki riewkhuid kiba im khlem bam. Ngi don Teresa Neumann ba la kyrkhu, ba la im 40 sngi tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Ma ka khlem bam, khlem dih na ka jingbam jong ka pyrthei. Tang u buh bniah, u buh ba wan hiar na bneng. Ka Catherine jong ka Siena bakhuid ka la im 3 snem tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid, khlem bam kano kano ka jingbam jong ka pyrthei. Ka Alexandria ba la kyrkhu ka la im kumba 7, 8 snem tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Kaba mut, ym dei tang ha ka Baibl ngi ïohi ki briew ki la im khlem bam tang da kaba bam ïa u buh na bneng. Hynrei ha ka history jong ka jingim, ki briew kumba long ma ngi bad ma nga, ki la im tang da kaba bam ïa ka Eucharist bakhuid. Te kaba mut, it is possible ban im khlem bam, khlem dih na ka jingbam jong ka pyrthei. Kane ka long kaba lah. Te ym dei impossible, bun na pdeng jong ngi ngi ong kumno, ani ban im shisngi da ha kaba kiar na ka bam ngam lah mutdur. Wat ban shisien bam ruh ngi ong kumno, ka phah poh jong ngi. Hynrei ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, bad ka jingim jong ki riewkhuid ka hikai ïa ngi, lada U Blei u ai ïa kata ka bor bad ka jingaiei, ngi lah ban pynrem ïa ka jingtynjuh jong ka pyrthei. Kaei kaba kongsan ngi donkam ïa kata ka bor ba wan na U Blei. Te na kata ka daw U Jisu u la ong ïa u ksuid, haba u la wan pynshoi, u la wan, u don bad U Jisu naduh ka por U Jisu u la rung ha ka ri kynja. Ka ktien U Blei ka ong kumno, u ksuid u don hangta. Hangta u ksuid u la pynshoi ïa u, kata ka mut baroh 40 sngi u ksuid u la pynshoi. Hynrei um lah ban jop. Mynta u dang ap shi ap ïa ka por ba tlot tam jong U Jisu ka long u la thngan. Ka ktien U Blei ong u la thngan. Haba u la thngan u ksuid u la wan da ka jingkyrmen ba mynta un kohnguh ïa u. Ba nangta u Peni, peit ïa kine ki maw, peit pynkylla, namar lada me long u kur u Blei me lah ban pynkylla. Lada mem dei u kur u Blei, mem lah ban pynkylla ïa u maw. U Jisu um shym la jubab, ngam lah ne nga lah. Lada dei ma nga pat, lada dei ma ngi pat, ngin ong kumno, ngan sa pyni bor mynta. Namar phi la wan ban pynrem ïa nga. Te ngi don kata ka jinglong ha ngi. Hynrei u Jisu pat um shym ong nga lah ne ngam lah. Hynrei u ong, peit, nga sngew kdang, nga sngew biang ha kaba pyndep ïa ka mon jong U Blei. Ïa ka jingbam jong nga ka long ka ktien U Blei, ka sur jong U Blei. Kaei kata ka sur? Kaei ka sur jong U Blei? Ka sur jong U Blei ka long ka sur jong ka jingïeit. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki briew ki wad ïa ka sur jong ka jingïeit kylleng kylleng. Bun ki briew jong kane ka juk kaba mynta ki wad ïa ka dak ka shin jong ka jingïeit. Haba ngi kylli ïa ki briew, ki ud kumno, o u pa um ïeit ïa ngi. I mei im ïeit ïa nga. Ka lok kam ïeit ïa nga. U lok um ïeit ïa nga. Ki paralok kim ïeit ïa nga. Te haba ym don jingïeit pat, ngam wad ïa ki briew kiba lah ban ïeit ïa nga, bad bunsien kata ka jingwad jong ngi ka poi sha ka jingjot pynban. Na kata ka daw ngi tip ïa ki ïing ki sem babha, kiba riewblei, kiba kohnguh U Blei, kyndit kynsan ïohsngew ka khubor ba sngewsih, uta u lok u la phet, u la shong kylliang. Kata ka lok ka la shong khlad bad u lok, ka la bud ïa uwei pat u briew. Lehse ngi ïohsngew ki khun samla ba shitrhem, kiba riewblei, kiba duwai, kiba stad ban kreh kot, ngi ïohsngew ka la sangeh ban kreh kot namar ka la ïahap bad uwei u briew. Balei kane baroh ka jia? Namar balei? Ngi kloi ban kjit ïa ka jingïeit kaba kylla jong kane ka pyrthei. Ngi kloi ban kjit ïa ka jingprai jong ka pyrthei. Ngi kloi ban kohnguh ïa ka jingawria jong ka pyrthei namar ngi don hapoh jong ngi ïa ka jingduna kaba ngim biang ïa ka jingïeit. Hynrei u Jisu pat u ong kumno, ko ksuid, phim dei ban kren stad ïa nga. Phim donkam ban hikai ïa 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 nga. Namar balei? Nga sngew shlur hapoh jong nga. I have the confidence. Namar u Pa u ïeit ïa nga. Nga sngew thikna bad nga sngew skhem U Blei u Pa jong nga u ïeit ïa nga. Ngam donkam ban pynshisha ïa kane ha khmat jong me. Haduh 40 sngi nga la lah ban im khlem bam khlem dih tang da kaba puson ïa ka khmat ba phyrnai jong u Abba ko Pa jong nga. Mynta ha kane ka khyllipmat haba ka doh jong nga ka ong bam, ngam treh namar balei? Nga sngewdap ha ka mynsiem jong nga, ngam donkam ba men wan ban kren stad. Bunsien ko hynmen ko para, ïa ka shi khyllipmat ngi kiba riewblei, ngi kiba im ïa ka nongrim jong ka jingngeit, ngi kyllon namar balei? Ngi artatien ïa ka jingïeit jong U Blei. Haba ngi artatien ïa ka jingïeit jong U Blei ngin sa kyllon. Kaei kaba ngi dei ban leh ko hynmen ko para, lyngba ka jingnuksa ba ai U Jisu, ngi dei ban long ba skhem. Haduh kane ka por nga la im ïa ka jingngeit, mynta ngam treh shuh ban bret ïa kane ka jingngeit kaba nga la ri kyndong ha ka dohnud jong nga. Haduh kane ka khyllipmat nga long u briew ba don burom, ki khun jong nga ki ïeit, ka kmie jong nga ka ïeit, ïa ki hynmen ki para ki ïeit, ïa ka balang ka ïeit. Mynta balei nga artatien haba wan ka jingïaleh khyndiat? Hooid, ka jingthngan hangne ka lah ban long jingduk ko hynmen ko para. Lehse phi long ba riewspah, shisyndon phi la hiar noh na ka jinglong riewspah, lehse phi la bakla business jong phi. Lehse phi la kit ram palat, phin sngew kut lad. Lehse phin sdang ban thngan, phin sngew lehrain. Lehse phi don ki jingpang, kyndit kynsan ka wan ka jingpang, jingpang ha ka jingim jong phi, phim dap pisa shuh. Lehse ki briew kin wan pasiaw ha ngi, phi pang kumne mo kong, phi kam pang kumne mo bah. Ki khun jong phi ki pang lynter, ki leit sha uta u briew u lah ban pyllait lut suk ïa phi na kane ka jingpang. Da kaba kohnguh ïa kata ka jingthngan jong phi, phin leit sha ki nongkñia. Bad kin kñi lut ïa ka pisa ka tyngka jong phi, kan pyntylli ïa ka phla jong phi. Bun sien u ksuid u wan sha ngi ha bun ki rukom. Lehse ha phi ki shi kurim u ksuid un wan pasiaw ïa phi, lehse lymta ki marjan jong phi. Ki wan ong, peit, mynnin nga la ïohi u lew jong phi u dang ïakren bad u kawei ka kynthei sha ïew. Nga suba ei ei. Bad naduh kata ka por kan jia aïu ka tnga, kan sdang ban artatien, kan sdang ban tharai sniew ïa u lok. Bad kan peit ïa ka ïaid ki ïing jong u barabor. Nangta haba u phone wat ïa ki officer jong u ruh kan tharai sniew ba u kren bad ka kynthei jong u. Bun sien nga tip, bun ki longïing longsem ki jot ha kane ka dur, namar ki ksuid ki wan pasiaw na sawdong jong phi. Hynrei ko hynmen ko para, lada phi long kiba pynshong nongrim halor U Blei, halor U Jisu, phim donkam ban tharai sniew ïa kiba ïeit jong phi, phi tip hi. Ka jingngeit bad ka jingïeit jong phi ha U Blei kan pynsngewthuh ïa phi, kine ki sur kaba pasiaw sawdong kam dei ka sur jong U Blei. Phin sa peit hi ïa u lok la jong. Phin sa peit hi ïa ka lok la jong. Phi tip hi ka jingïeit jong u. Phin peit hi ïa ki kmie ki kpa. Phin ym donkam ïa ka jingpynshisha na ki marjan marpa jong phi, ko hynmen ko para. Haba nga kren nga don ka jingsngewsih. Bun ki longïing longsem ki jot ha kane ka juk kaba mynta. Bun ki longkmie ki tharai sniew ïa u lok. Bun ki longkpa ki tharai sniew ïa ka tnga. Jingtynjuh, jingpynshoi jong u bymman ka wan kumne. Kumjuh ruh ïa ka jingthngan jong ka doh. Katno ngut ki khun samla jong ngi ki la jot thiaw. Kim nang shu bat synshar ïa lade. Balei? Ka daw ba tynrai jong kine kiei kiei baroh ka long ngim pat ïohmad ïa U Blei ha ka jingim. Lehse ngi kren sarong ban ong, hooid ngi long Khristan. Haduh katno ngi long Khristan? U Jisu u khot u wer ïa ngi lyngba kane ka jingpynshoi ha ri kynja mynta ka sngi. Ïohmad ïa U Jisu. Ïohmad ïa U Blei. Kine ki sngi ngi ïohsngew bun ki jingjia sawdong jong ngi, ki briew ki la sting phasi ïa ki khun samla kiba im bha, kyndit kynsan ki rai ban pynïap ïa lade. Balei ko hynmen ko para kum kine ki jingjia kaba dang jia ha ka Ri Khasi Hills? Ngi long ki Khristan dei mo? Te balei pat ngi ki khun Khristan ngi pynïap ïa lade? Balei ngi rai ban pynduh ïa ka jingim jong ngi? Haduh katno phi kheiñ kordor U Jisu ha ka jingim jong phi? Lada ngim pat ïohmad U Jisu, lada U Jisu um don ha ngi, te kane ko hynmen ko para, u ksuid un sa wan sha ngi. Lada ngim treh ban pyndap ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi da ka jingmane ïa U Blei, ïa ka opposite energy kan sa synshar ïa ngi. Ka don artylli ki bor ha kane ka pyrthei. Kawei ka bor jong u bymman, kawei ka bor jong U Blei. Mynta ïa nga bad ïa phi, U Blei u la tyrwa ïa kane ka bor. Pynjied ïa U Blei ne pynjied ïa u bymman. Lada phi kyntait ïa U Jisu na ka jingim jong phi, ka long automatic phi pdiang ïa ka bor jong u bymman. Te na kata ka daw nga tharai bun ki khun jong ngi ki rai ban pynïap ïa lade. Ki pdiang ïa ka bor jong u bymman. Haba u wan ban pynshoi ki kohnguh bad un sdang ban treikam ha ka khlieh jong ki, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ryngkat bad baroh ki film, ryngkat bad ki video ba sniew kiba peit, ryngkat bad ki jingthoh kaba sniew ki pule, ka treikam ha ka khlieh jong ki. Nga ïohsngew mynnin, mynshuwa sngi, mynnin, mynshuwa sngi, la sting phasi uwei u khun samla hangne Nongstoiñ. Nga tharai don bun ki jaka ruh ka dang jia kumne. Balei ko hynmen ko para? Balei? ngin kheiñ kordor u Jisu khyndiat ruh ha ka jingim ka jong ngi. Wat nyngkong ïa ka jingtynjuh. U ksuid u don hangto ban tynjuh. Bad ka ktien U Blei ka ong kumno? Haba u la pynshoi ïa u Jisu, la isih la iwon, u la leit phai da kaba ap da kawei pat ka lad. Wat ha khmat u Khun U Blei, u ksuid u dang ap ban ïoh kabu biang ban pynshoi. Ma ngi ki briew ba tlot pat, ym lah mutdur shuh. Lada ngim don U Blei ha ka jingim jong ngi, kat thikna ko hynmen ko para, ngin sa ngop ha ka jingtynjuh jong u bamaiñ. Bad u don tang kawei ka jingthmu ban khanglad ïa ngi na ka ban mane ïa U Blei. U la ong kumno, kaei ka jingkwah jong u ksuid? Ïa ka jingpynshoi, ïa ka jingpynshoi baroh ngi ïohi aïu? U la ïalam ïa u Jisu sha ka jaka ba lah ban pyni ïa ka pyrthei baroh kawei. Pyrthei baroh kawei, peit. U ksuid u don kane ka bor ban pyni ïa ka pyrthei baroh kawei da shi khyllipmat. Da shi khyllipmat. Ngim lah ban mutdur kumno u lah ban pyni. Lada ngi kwah ban peit ïa ka pyrthei baroh kawei, lehse ngi shim ïa ka Google Map, ngi type na kata ka jaka, ngi lah ban ïohi tang kata ka jaka. Mynta ha kane ka por Google Map ngi don. Ba ngi don ruh ïa ka Google Earth ban ïohi ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei tang ka jaka ba ngi type ngi lah ban ïohi. Hynrei u ksuid pat da shi khyllipmat u la pyni lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane ka dei ka jinglong jong u ksuid. U pyni lut ïa ka pyrthei baroh kawei, mut baroh ki jingsngewbha jong ka pyrthei u lah ban pyni ïa ngi da shi khyllipmat. Na kata ka daw bun ki khun jong ngi ki ngop. U tynjuh shi tynjuh ïa ngi. Nangta u la ong kumno? Phi dang ngon mane ïa nga. Kaei ka jingkwah jong u ksuid? Mane ïa u. Kaba mut U Blei u la thaw ïa ngi ba ngin dup mane ïa U Blei. Mynta ka jingïaleh jong u ksuid ka long ban pynshoi ïa ki briew, ban u ïalam ïa ki briew na khmat U Blei sha u. Kaba mut u long u ksuid uba khanglad ïa ngi ban mane ïa U Blei. Ka jingïaleh jong u ksuid ka long ban khang ïa ngi ban mane ïa U Blei. Na kata ka daw bun ki khun jong ngi ha ka juk mynta kim sngewtynnat ban duwai. U buh hapoh jong ngi kata ka jingisih ïa U Blei, ne jingsalia ïa U Blei. Pynlong ïa ngi ba jaituh ban duwai, pynlong ïa ngi jaituh ban leit jingïaseng, pynlong ïa ngi ba jaituh ban leit pra pop. Haba phi kiba sngap ïa nga, lada phi don kum kane ka jingsngew hapoh jong phi, sngewthuh aïu, phi dei ban sngewthuh shisyndon, u ksuid u la sdang ban shim kabu ïa phi. Lada phi sngew salia ban leit pra pop, sngewthuh u ksuid u khanglad ïa phi. Lada u khanglad ïa phi, u la pynlong ïa phi ban jaituh ban leit Mass bakhuid, sngewthuh u ksuid u shim kabu ïa phi. Lada u pynlong ïa phi jaituh ban pule ka ktien U Trai, sngewthuh u khanglad ïa phi, u pynshoi ïa phi. Lada u pynlong ïa phi ban leh mon ha ka jingim jong phi kaba ïadei bad ka sakramen, sngewthuh u ksuid u shim kabu ïa phi. Mynta kane ka por Lent, lada phi la rai shitrhem ban shah jingit, mynta phi la khot ïa phi marjan jong phi wan jingkhawai sngi kha u khun, phi leit shato phi ïohi ïa ka doh ba itynnad bang bha. Phi klet ïa ka jingrai jong phi, phi la bam. U ksuid u ap tap ïa ngi sawdong jong ngi. Phi la rai bha bha ha ka sngi Balang, bad phi la ong ha kane ka Lent ngan rai ban shah jingit, ba ngan rai ban khyndiat na ka bam doh. Hynrei ki la khot ïa phi jingkhawai, phi ong kumno? Hooid, ki la khot jingkhawai, hynrei nga don ka mon, nga don ka jingrai ba ngan jied ne ba ngan bam ne ngam man nym bam. Kane ka dei ka jingrai jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynsiap bad pynbor ïa nga ban bam. Kim lah ban buh da kaba plie ïa ka shyntur jong nga, bam ma phi. Em, nga lah ban rai. Mynta kane ka long ka bynta bun na pdeng jong ngi ki Khristan ba tlot. Namar ba ngi tlot ïa kane, ngi ngop ha ka kti jong u bamaiñ. U ksuid u kwah ba ngin mane ïa u. U Blei u kwah ba ngin long ki khun ba kynsai jong u, mane tang ïa u, mane tang ïa u. Jisu u ong kumno? Ngi dei ban mane tang ïa U Blei, ym dei ïano ïano. Mynta ha kane ka por ba mynta, bun ki briew ki mane u ksuid ban leh aïu? Ban ïoh burom. U la ong, phin mane ïa nga, ngan ai ïa phi ïa ka pyrthei baroh kawei, nangta phin ïoh burom. Burom bad ka jingmane, ambition. Appetite, ambition, bad ka burom na ki briew. Kine ka long ka jingtynjuh kaba ngi don. Ko hynmen ko para, ngan ym kyrtah batai na dong baroh namar kan shim por, hynrei sngewthuh ïa kane. U Jisu u lah ban shaniah ïa U Blei U Kpa ha ka jinglong briew, ban ym bam 40 sngi, ban lait na ka jingtynjuh. Mynta, ban lait na ba bun jait ki jingtynjuh, ngi donkam ban shaniah U Trai. Lada phi shaniah U Trai, te kane, un ai ruh ïa ka bor ïa phi, ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Bun na pdeng jong ngi ngi artatien, lada nga leh kumne, hato nga ïoh bor ne, phin sa ïoh bor na U Blei. Un sa pynkoit ïa phi na ka jingpang. Un sa pyllait lut ïa phi na ka jingsngewsih. Bad un sa kyntiew burom ïa phi kaba phim lah ban mutdur lano lano ruh ha ka jingim jong phi. Kane ka long ka bor jong U Blei. To ngin duwai ha kane ka aïom Lent, ban ïoh ïa kane ka bor ha ka jingim jong ngi, ba ngin long kiba riewblei, ba ngin ïada ïa ka imlang sahlang, ba ngin ïada ïa ka balang jong ngi, ba ngin ïada ïa ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin ïada ïa ki khun jong ngi, ba ngin ïada ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ba ki khun Khasi kin kyntiew burom da kaba bat triang ïa ka jingngeit, da kaba ïaid ryngkat bad U Trai, lym kumta ngin sa kyllon. Kane ka long ka solution na ka bynta baroh ki problem jong ka Ri Khasi Hills. Mane tang ïa U Jisu. Mane tang ïa U Blei. Kohnguh tang ïa U Blei. Kohnguh tang ïa ka sur jong ka jingngeit kaba wan na U Blei. Khnang ba ngin dup long ka burom jong U Blei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Me la kren bun kiei kiei baroh lyngba U Mynsiem Bakhuid mynta. Pynshlei ïa ngi Jisu, ba ngin long ki khun kiba kynsai, kiba ïeit shisha ïa me, kiba kohnguh ïa me, kiba ïaid ryngkat bad me. Ba ngin long ki khun ba laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng ban phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Hymn 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kren ha Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kir sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap ha jingmihpat, bad ha jingim kaba jukut. Amen. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la phah ïa la U Khun ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw ha u ksuid. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, Bishop, Diocesan Administrator jong ngi, ki lyngdoh, ki katekis, ba kin dup sngew ba u Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ki ha ka jingtrei jong ki ha ki por baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba man haba dep kawei pa kawei ka jinglehniam sngi U Trai, ngi la kut jingmut skhem ban leh tang ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup lah ban duwai kham bun bad kham bha ha kane ka por Lent, khnang ban ym lah liat ha kano kano ka jingpynshoi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba jngai na U Blei da ka pop, ba kin dup sngewthuh kumno u ksuid u ïalam ïa ki sha ka jingtim bad ban phai bak sha U Blei ha kane ka por Lent. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup ithuh ba U Khrist u long U Trai Kynrad jong ki, ba kin shem ha u ka jingsuk bad ka jingkhlaiñ kaba kim shym ïoh satia ha ka pop. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa, me la phah ïa la u Khun ban ïalam biang ïa ngi sha me. To pynkhlaiñ ïa ngi ha kano kano ka jingpynshoi, bad da kaba bud ïa U Khrist u nongïalam ba shisha jong ngi, ngin dup poi sha bneng, ka ri ba me la kular ïa ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 336, 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsngewbha jong me. Ngi la ïoh u Khun ban sa pynlong ka dak jong ka nguh jong ka jingim ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pynlong ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad, kiba bit da shisha ban tyrwa ïa kine ki jingai sngewbha, da kiba ngi rakhe ïa ka jingstad jong kane ka aïom ba don burom, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor baroh bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba da kaba khyndiat 40 sngi na ka jingbam pyrthei, u la buh ïa kane ka aïom jong ka jinglen lade, bad da kaba kyntait ïa baroh ki jingpynshoi jong u bseiñ kulok, u la hikai ïa ngi ban bret noh ïa u thiap jong ka jingsniew. Ba kumta, haba rakhe ïa ka jingmaïa Paska ha ka jingkhuid ka dohnud, ngin poi katto katwai sha ka jingkhawai Paskha bymjukut. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U shynrang bor U Blei ki phad. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jongkam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jongkam U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba khuid, por kaba kyntang. U Trai un leh kam bylla halor jong phi, un pynskhem ïa phi, un pynkhlaiñ ïa phi pyrshah ïa u bymman kumba u long ma u. Ba ngin nang duwai naduh ka dohnud, ko Trai, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong nga, pynshlei ïa nga ba ngan dup lah ban kyntait ïa baroh jait ki jingpynshoi ha ka jingim jong nga, ban rieh kyndong ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong nga. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngew barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ïa kiba pang, kiba shitom na pdeng jong ngi, ïa ka ri Russia bad ka Ukraine, ïa baroh ki khun kiba tlot, ïa kiba sngewsih, kiba ngop shi ngop ha ka jingtynjuh ka jingpynshoi, kiba pynjot ïa ka longïing longsem. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei ban pyndep janai, pyndep khuid ïa kane ka aïom lyndet, ha kaba kyntait ïa u bymman u ksuid na ka jingim jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha pyrthei kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, u Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong ba men rung ha ka ïing jong nga, hynrei shong da ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ha kane ka ïing riewspah, ba men nang ïarap ïa ngi ruh sha ka jingjop. Katba ngi pdiang ïa me ha ka communion, katba ngi la thrang ïa me. Jisu, wan ïarap ïa ngi. Ngi ki khun jong me, ha ka jingtlot briew jong ngi, ngi don bun jait ki jingïaleh man ka sngi man ka khyllipmat. Jisu, wan ïarap ïa ngi ki khun samla ki khynnah. Wan ïarap ïa ngi ki longkmie longkpa. Wan ïarap ïa ngi ki lyngdoh ki riewniam. Ba ngin lait na ka jingtynjuh jong kane ka pyrthei. Tang kaba bat biang ïa ka kti jong me ha ka jingim jong ngi. Kumba me la ïeit ïa U Blei U Kpa. Kumba me la puson jylliew ïa ka jingïamad Abba ko Kpa. Ïarap ïa ngi ruh ban ïamad Abba ko Kpa ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, hikai ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Pynshlei ïa ngi Jisu mynta. Pynkhot pynkhiah ïa ki bym pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ïada ïa ka Russia bad ka Ukraine bad ka pyrthei baroh kawei na ka thma. Jisu Khrist, kyrkhu ïa ki khun kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ICU. Kyrkhu ïa ki khun kiba pynkhreh na ka bynta cancer. Kyrkhu ïa ki khun kiba la plie ki kam. Kyrkhu ïa ki khun kiba ngop ha ka pop ba shyrkhei. Pynkylla kaba mut ïa ki. Pynkylla kaba mut ïa ki khun kiba poi sha ka kti jong ka bymman. Kiba la kohnguh ïa U Blei. Ai bor ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu, ai bor ïa ngi, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Pynkhuid ïa ngi, Jisu, pynkhuid ïa ngi, Jisu, pynkhuid. Pynkhuid ïa ngi, Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ynda la pynthymmai ïa ngi da u kpu na bneng, da uba ïa ka jingngeit jong ngi la bsa, ïa ka jingkyrmen jong ngi la pynroi, bad ïa ka jingngeit jong ngi la pynkhlaiñ, ngi kyrpad ko Trai ba ngin nang ban thngan barabor ïa uta uba long u kpu ba im bad ba shisha, bad ba ngin ïoh ïa ka bor ban im da baroh ka ktien kaba mih na ka shyntur jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei U Kpa jong ka ri jingisynei, uba la ai ha phi ïa ka nuksa jong ka jingïeit ha ka jingshah shitom jong U Khun ba marwei jong u, un ai ha phi ïa ka jingaiei jong ka jingkyrkhu jong u, naba phi shakri ïa u bad ki para briew. Amen. To pynïoh pdiang ïa ka bainong jong ka jingim bymjukut na uta uba lyngba ka jingïap jong u hangne ha pyrthei, phi ngeit ba phin lait na ka jingïap bymjukut. Amen. Bad da kaba bud ïa ka nuksa jong ka jingpynrit jong u ïalade, phin lah ban ïoh bynta ha ka jingmihpat jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai mynstep ngim don mass, pynban ngi don mass hynriew shiteng janmiet. Ko kito kiba shai shim bynta bad ngi mynstep, namar ka daw bym la kiar, ngi buh mass janmiet hynriew shiteng. Sa ïathuh lem ruh ïa kiwei kiba shai shim bynta mass man ka sngi bad ngi, ba kin ym ap mynstep, kin ap noh janmiet. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nombar 60. 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ko jingim jong nga, ko nongsiewspah. pynkhiah, to pynkoit ïa nga. Jai na me, Trai nga la sakma. Jai na me, nga nongshang pathar shu kynrad. Isynei ïa nga, Jisu Baba, Trai pynim ïa nga. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.